penimpat ya ka shong su ka shong shan penimpat ya ka jie tuli jong ka chat ka ta ka de ka bangi ngin pen bha ru ya ka ne ka ri ka ba e ka jin kran la ban pen bha pat kum nu ngin le ka e ki ka sniu ngin pen bha ka akor ka buram ka ba ja ngin pen bha pat kan imbiang kata ka akor ka buram khasi kata ka jie tuli ka bala do apreng ji ka dan apreng ka ji pat ngin pen bha ya ka ja brio ban pen imbiang ya kata bat ngin pen kaladur ya ka negeri ka bi ko sing kata ka de vision statement bat kom ka party ni yan nata bat ru nila yare election ko collective haga ne kal balada nila bo ya kita ki mat jingkular haki manifesto ke ji lani election pledges ka bangiyo ba nila bo shimon kita ki mat kumno ban kin deal ya ka yo ka kot kumno ban wan ra ya ka shamsuk shamshan kumno ban ile persha ya ka pangsa but kaba slogan kalong ba mangi kum ka party shiseni phone na ka election tang shiseni phone na ka election nila yo ye ka jingito na ka election commission of India kum ka ta state political party kani ka jingjo ka mangi nila yo kata ka ba ni sko hon men sim shisha ya ka jing dron kan ka jong play ya ka jing ka khu ka jong play ya ka jing ya anti ka jing barang nila jomru agane ka jing ka jing samut ki MLA haga sin yele ka banikong hai por ni balakot baga jingjok ko ji kalong ya ka por pisa yele jok ni ka por pisa baro ki me jok ki MLA ji ki jok ya ka por pisa hete ba no kram constituency muno buat bani kon election ante rei kala jok kala tam haru samhaja tam yau ta buat na spa barna tam sawaja yau sitting MLA baro arun ki sitting MLA way through tama iyo brio papiang ka party li kam nile lalu brio piang upit kubhan re lalu rek ka party ka bangno kamong ngijio kata ka bangi ko apan pinsuto ye pin lalu ka party ka piang brio piang ko kamno nya ban ji pro ar ki papiang te kani ka jing pinsuto ko ji kata ka rum shikipat pa ni la job agare ka benta ka chabingile ki pat ba ki mong o barden ai go brio then I candidate ki ong ngi barden ai pra ngi kipanyu pra kipanya ka party kata ka ni jingjok mar kata ka nao ngi kwa ka ba pi pin soto ba ka way pa ka jingjok ka basao ka ji aga jinya linti kolong ngira jok ya ka ei ka ngira om ba din ju election apply ngin se shimno mangi ya ka jaga ju di sengrulum ba gini ki sengrulum boros kata kini ki sengrulum ki bam donong rim ki sengrulum ki ba shukam ta ka kerteng ngin shimno mangi ya ka jaga bagan long ka sengrulu ka ba shisha ka ba paka ka ba nela ka ba don ni nongren ki ba scam nam ta try mulu utrai jaka bat menta baro ki pat ba kilai kran ye kata but is tang the voice of the people party ka sengrulu ka ba shisha ki wi ki sengrulu phiri kumno kyong ka bangin ngi ki ye ka reservation policy ki nong lam jong wi ki sengrulu ka ba ki ong ka ba klan tam hame khalia ki ong ki kenno pan bani pat ba mo kile yaso lakran ben so deputy chief minister bagindawan nanin ka atrik in pension bus sa tunong bus baca kita mar kata point ba ori